Ngipeng sengamba bad ai kublai phi baro sajisen shakane ke video ke jingkrapat ya ki paralok ki bampat dapan subscribe sengamba bad nyonyo tu subscribe button ya phi ki barawan thamai hakane ke channel hakane ke video ngin ya pai ya ki chpau tali ki jaka ki ba internet bha hakajala mekhalaya bad hakane ke ri ba e chungi kata kri khasi bad jantia hoi ke jala mekhalaya kadai ke jala ke bala kerkhu kerpang da ublai namar haka ki don shibun ba ki jaka ki ba itanan ki bala panlong hi bat ki bala shna karpang da ublai om ki bala shna da ubreu haka ba ngi yo i bon ki tores lane ki nong junga kai partai ki ba na bar jong ke jala jongi ki ba hapo kari India bat kum joro haka leng hi baro ka partai ki ju sultanat banban shakajla Meghalaya namar dai ke jala ka ba itanan ba ka bala panlong karpang da ublai hoi kumba ong mane ki dangdon shibon ba ki jaka ki ba internet ba hapo ke jala jongi hanre hakani ki video ngin ya pai tang chipeu tele bala dangdon kam ngin sawan rapat dan ngin sapanmi hakwai pat ku video ka ba chipeu ka dei ka deulanong nongkhnum kane ka long ka jaka ka ba internet bat ka don ro Hawas Kasil district kane ka deulanong nongkhnum ka dei ka deulanong ka bawan baar haka jinghe haka deuba Asia ka ba khandai ka dei ka pung umyam ka ba ngi tibro kum ko umyam lek lane demsai ka ne ka jaka ka don Haribhoi district batlashna ya kene ka dam ha ka ne ka wa umyam ne ka banta ban panmi boarding electric menta ka la ka lalong ka jaka ka ba itnan bat ka ba jius ngau tanat ba ban lek pet kai bat ngila ro ban shangleng ha ka ne ka jaka bat ka por ka ba byang ban lek shikane ka jaka lane ban chungo ka ya ka kadai na do ubanai September hadu ubanai February nangta ka papra kadai ka chanyo sngityang ka bangi chuti bro yaka kum ka 7 Sister Fall kane ka jaka ka don hakashnong mausmai ha East Kasihil district bat kadai ro ka chat ka bawan basaw haka jingjorong hakari India hi baro ka we kapor ka babyang ban lek pet ka ya kane ka chat kadai na do ubanai June hadu ubanai September kabahan nyaw kadai ka shnong padang kane ka jaka ka don Hawas Jaintahil district kalong shisha ka jaka ka ba itnan hadu kata hakaba hakane ka jaka ngila ban shongleng bat ngila ro ban sakhi ya ka jingkhoi jing suba jong ko kat hadu bangila banda pe shapo batla ban yo e shatrai jong kane kawa ka e ka badon hatrai jong ka bat kapor ka babyang ban le shikane ka jaka ka dai na do ubanai October hadu ubanai March kaba handru kadai ka kram mausmai ka bajute bro kum ka kram mau jembun kane ka jaka ka don East Kasihil district bat ka jingai tangkum ba 100 kilometer na sora kalong shisha ka kram ka ba itnat ba habawan lekai ban jung kai shapo jongka bat phila ro ban sakhi hakine ke video ya ka jing itnat jong kane ka jaka lane kane ka kram kabasan kadai ka chat krang suri lane ka krang suri waterfall kane ka jaka ka don hajan jong ka shnong amlaram West Jaintahil district bat ka jingai tangkum ba 5 kilometer nakasor jawai kabasaw kadai ka laitlom kane ka jaka kadon hajan jong ka shnong smen East Kasihil district kalong shisha ka jaka ka bi itnat hadu kata kabangila ban sakhi ya ka jing itnat jong kilom kiwa hakane ka jaka kabala ba ya ka ban pen ja ya ka jing si ki jing kuslai bat ka ba pen sting ya ka jing mo jing perkat haba piwan petkai shakane ka jaka kabalai kadai ka jingking jeri armala kabadon hakashnong nongriat East Kasihil district hajan sora kane kadai ka jingking jeri kabala panlong daki thet jong kideng hakaba kane ka jingking kadon armala kadon kawe hapo ambat kawe hajrong bat laju tibro ya kane ka jaka hakawe pat ka karteng kum ka double decker living road bridge kabasngau tanat ba bantip shapang jong kane ka jingking kadai namar ba hakiwe pat ka jingking lashna bat la panlong hi da ubreu hakaba ubreu ulashna da kismen kideng kinar bat kiwe de handrai kane ka jingking pat la panlong tang da kithet jong udeng khalam da don kam banshna da ubreu handrai la panlong hi da kamaryang kaba ublei ula thau kerpang kaba ar kadai ka ksai no kalikai laneka no kalikai waterfall kane ka ksai kadon hajan sora East Kasihil district kalong ro ka ksai ka papawnam hakari India hi baro kawe bat kumjoro shakaleng ka partai kalong ro ka ksai ka bakarpang damar haka kadon ya ka khana ka basngam balong bat ka basngam banot ba ban sngam bat kane ka ksai kadon ro haka kerdan ka balai haka jingjorong na baro kiksai hakari India
ka banang kong kadai kadau ki hakawa umngot kane ka jaga ka don harvest Jaintia district kalong ka jaga ka be itanan hado kata namar hakane kawa ngila ban shongling pat kumjuro ngila ban pe shatrai jong kane kawa ya ka e ka badon hatrai jong ka ngila la ban yo ilun namar ka kalong ka bakhoi bha hado kata kidok kha kidon hakane kawa ngila ro ban yo i yaki bat kumjuro i kenja ba im bapher ki badon hakane kawa bat hakane kawa kalayo ro ya kanam ko ka bakhoi lane ka basngur bha hakadeu ba Asia nakini ki chipeu tali ki jaka ki be itanan hakajala jongi kano ka jaka ka ba philapoi sapan paw haki comment section pat kumjoro sapan paw ya ki wei pat ki jaka khanang bangin sawan ra pat hakawe ke video khuble shibon ya phiki ba pe yakane ke video